Sa shisien khublei shibun ïa phi baroh ki. Ka seng NHP ka dap da ka jingsngewkhia ban ïoh jingtip na ki bahaïing hasem jong u Bah Roning Nongkynrih ba ka sorkar kat haduh mynta kam pat siew ïa ka bai lut ksan, wat la dap shi bnai ïa ka jingshah siat ïap jong u Bah Roning ha ki shipai BSF ha ka shnong Pomshutia, Pynursla. Na ka liang jong ka NHP da ka mynsiem kaba sngewkhia ha ka 9 tarik u Jylliew 2023, ka la leit jngoh ïa kane ka longïing bad na ka liang jong ka seng ka kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia ban siew bai lut ksan ïa kane ka ïing ka sem, namar kane ka longïing ka la ïakynduh jingeh hadien ba u nongbsa bad u nongpyndap ïa ka ïing ka sem um don shuh. Sa shisien khublei shibun ïa phi baroh ki ba peit ïa kane ka jingwan jong ngi ban ïakynduh sa shisien ïa kane ka longïing jong i Kong Riplinda Khmah hangne hapoh Jalanteng Nongkynrih shane. I ba dei i kurim jong i Bah Roning Nongkynrih ba shah siat ha ki BSF mynha u bnai ba la dep. La shi bnai pura, shi bnai kynthih kumno ba katu ka jingjia kaba la jia hapoh Mawshun. Te ha ka jingïaid lynti ha bad ha ka jingwan peit biang jong ngi mynta hangne ïa kaba ïadei bad kaei kaei baroh kaba kum ka jingkitkhlieh ka sorkar. Ngi kwah ban tip ba la ka la shim kano kano ka jingkitkhlieh ka jingbahkhlieh lane ban ai kata ka jingïarap kaba dei hok ba kane ka longïing kan ïoh. Te hynrei haba ngi wan bad ngi ïakren bad ki ngi shem ba haduh mynta kim pat ïoh kano kano ruh ka jingïarap na ka liang ka sorkar. Te na ka liang jong ka seng jong ngi ngi pynrem jur ïa kane ka jingshim sting bad ka jingsuki lane ka jingbym pynkloi jong ka sorkar ïa ka ban ai ka jingïarap ïa kane ka longïing. Namar ngi sngewthuh bad baroh ngi shai ïa kata ba i Bah Roning Nongkynrih ba la shah siat noh ha ki BSF hapoh Mawshun i dei i nongkyrshan, i nongbsa jong ka ïing ka sem jong i Kong Riplinda, i ba pyndap pynbiang ïa ki khun ki kti i lok ha ïing sem bad ym dei tang kata, kumjuh ruh wat ïa jong i Kiaw, i Kong Kynsi bad iwei i kynum jong i ba la khat noh dang ha kine ki sngi, dang tang katto katne sngi, i ba ju ïarap ba ju pyndap ïa ki. Te ngi sngewkhia haduh katta ïa ka jingleh sting jong ka sorkar ban ai ka jingïarap sha kane ka longïing. Te ngi sngewsih namar kane ngi ban jur ïa ka sorkar bad ngi da buh ka jingdawa ba ka sorkar ka dei ban shim khia mardor ïa kane ban ai ka jingïarap ïa kane ka longïing. Namar lada ki pynsting bad lada ka sorkar kam shim kano kano ka sienjam ïa ka ban ai ka jingïarap ïa kane ka longïing, ngi na ka liang ka seng ngi long kiba la kloi ïa ka ban ong ba ka sorkar lada kam lah ban ïarap ïa kane ka longïing kiba shem jynjar kiba duk bad ïa kane ka khamtam kane ka case kane ka issue kaba ngi lap ngi shem ba ka jingshah lehbeiñ ka jingshah siat jong i ka long be-aiñ. Te ngim ban seng ngi hap ban ïaid ban jam shakhmat kum kiwei samla kiba ngi hap ban khih ban ksar namar ka jaitbynriew. Ngi wer ruh ïa kiwei ki para samla ba lada ka sorkar kan leh ha kane ka rukom ha kane ka dur bad kan ym kheiñ dor ïa ki briew kiba rit kiba ria kiba duk. Jingshisha hapoh ka ri jong ngi ngi tip kum ka synshar paidbah, ka sorkar ka dei na ka bynta jong ki paidbah, ki duk ki suk baroh. Hynrei lada kumne hi nga sngewbha ban ong kane ka sorkar jong ngi mynta hapoh Meghalaya hi kam dei shuh ka sorkar jong ki paidbah, ka la dei ka sorkar tang jong ki bariewspah. Te kata ka dei ka jingsngewsih na ka liang jong ka seng, ngi pynrem jur ïa ka jingbym shim khia jong ka sorkar ha kane ka bynta. Bad ka bynta kaba ar ruh, hato ka sorkar, ka jingkylli mynta ka long ka la leh aïu ïa kito ki BSF kiba don kti ha kaban siat ïap ïa i Bah Roning Nongkynrih. Lada ka sorkar ka la dep shim kano kano action lane ka la wanrah ïa ki hapoh ka Meghalaya Police Custody, ka dei ban pynshai ban ïathuh. Bad lada kam pat leh bad ngi dawa ïa kane ba ka dei ban leh mardor ïa kane bad ka dei ban wanrah beit sha ka Meghalaya Police Custody, ym hapoh jong ka Martial Court ka jong ki BSF. Namar balei? Ka dei ka hok ïa kaba ki dei ban ïoh ka jingbishar katkum ka bynta ïa kaba ki la pyndonkam bakla ïa ka bor ka jong ki, ïa kaba kim dei satia ïa kaban wan rung ha katu ka jaka na ka bynta ïa kaban leh ïa kat katu ïa ne kat kane ka jingthombor ka jong ki. Namar ngi sngewthuh lada mynta kim shim khia ba lada ki ailad nangne shakhmat dang bun sien ba kine ki BSF lane kine ki briew jong sorkar kiba la pynkhamti ïa ki ba kin leh ïa ka bynta kum, lada kin shim ïa kane ka sienjam ka dang long shlur ïa ki. Te ka sorkar ka pynkhamti ïa ki ban leh ïa ka kam kaba bha ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew, ban ïada ïa u pud u sam. Hynrei pynban ki shim kabu ha kaba ki pyndonkam bakla ïa ka bor ka jong ki, ka long kaba sngewsih bad ngi la pynrem jur biang ïa kane na ka por sha por katba ka sorkar kam pat shim khia lane kam pat pynbeit lane kam pat wanrah ïa ki ha ka jingbishar kaba dei hok ïa ki ban bishar. Nangta kaba kongsan ka long ba na ka bynta ki khyllung, ka future mo, ka lawei ka jong ki, lada kumne kin shu shah ha kane ka jingeh ka jong ki, kaei kaban jia ïa kine ki khyllung khun jong i Bah Roning Star bam kwai ha dwar Blei, i Bah Roning Nongkynrih. Bad kumjuh katno ka jingjynjar i kong kan dang ap nangne shakhmat. Te kumta ngim kwah ba kane kan ban jur ïa i lane kan sahkut kumne. Ngin nang ïai tur shakhmat na ka bynta ba i kong in ïoh ka jingïarap. Bad ngi da dawa ruh ka sorkar ba mardor mynta na ka bynta jong i kong Riplinda ki dei ban phah kano kano kum ka jingïarap ïa i. Bad kaba kongsan hi katkum ka jingsngewthuh kaba ngi ïohi ka dei ba ym dei i song pisa ba phin ïarap shisien mynne. Hynrei ngi da ban jur ka sorkar ba kan ai da kano kano ka lad ka lynti kum ka kam ka jam ba i kong in ïoh ban trei ba kan long regular source income ba in ïoh ban pynheh pynsan ban phah skul ïa ki arngut ki khun. Namar kan long kaei kaei ka jingduhnong lada kumne kin shu im, ym lah ban pyndap ban pynbiang tang namar ka bam ruh. Namar ym dei tang kine ki arngut ki khun, hynrei ngi ïohi i mei nangta i hynmen jong i ruh kiba don hapdeng ka met kaba shitom, ki donkam ïa ka jing support na i. Te hynrei ma i mynta hato in leit bylla lane in peit ïa kine ki khun ki kti lane in peit ïa i mei. Im long ban mih shano shano ruh. Kata ka dei jingjynjar kaba khraw mynta ne. Te ngi da dawa jur ïa ka sorkar biang ba kane ka jingleh sting ka jong phi ka long kaei kaei kaba pynsngewsih ha kaba ngi peit bad ngin ym lah ban shah ïa kaba ngin shu sngap ha kaei kaba phi la shim sting sha kaba palat. Te ngi dawa jur ba ïa i kong bad kumjuh ruh ym dei tang i kong, ïa i para jong Bah Roning iba la khlad noh ruh, iba ju im ha kaba treilang arngut shipara bad i hynmen, mynta im donkam don jam. Te ka long ka jingeh kaba khraw, ngi dawa ruh ha kajuh ka por ba na ka bynta jong i ruh ka dei kajuh ka jingdonkam ba ma i mynta im donkam don jam namar iba la ju im bad ïa kaban treilang bad i hynmen. Te ma i ruh i donkam ïa kajuh ka support na ka sorkar bad khamtam ruh ka jinglong shngaiñ na ka bynta jong i ba in trei bynta bad kumjuh namar balei ba i donkam ban pyndap ha ïing ha sem hi khnang ba kin ym ïap thngan. Kane ka jingeh na ka bynta ka jingim jong ki kan ym khanglad, hynrei kin nang ïoh ban pynbha, kin nang ïoh ïa kaban dang kiew lehse nang pyndap ïa ki pyrshah para kiba i hap ban pyndap, hap ban bsa ha ïing. Te sa kawei de na ka liang hi ka jong ngi kaba dei bad kane ka long ka apot sepsngi kaba la wan shop ïa ka longïing jong kong Riplinda. Ka dei kaei ka jingjia kaba sngewsih ba ngi sngewthuh ruh kaba ngi pyrkhat kam dei kaba suk. Te na ka liang jong ngi hooid ngi ïalade ngi dang don shibun ki jingduna hi ruh. Lada ngi kwah eh ban noh ka jingïarap lane ban leh katba lah kano kano ka lad ka lynti ban ai ka jingïarap ïa ki. Hynrei ngim pat kot bor haduh katta ïa kaba ngin lah ban ïarap ïa ki ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ki. Te ka dei kaei kaei ka jingsngewsih kaba khraw namar kane ka jingeh kaba la shop ïa kane ka longïing jong ngi. Te ka dei ruh ka bynta kaba nga kwah ïa kaban kyrpad ïa ki para doh para snam kiba don ka mynsiem kaban noh synñiang lane ban sngewlem ïa kane ka longïing jong i kong Riplinda. Phi lah ïa kaban shim ïa ka bynta ka jong phi ïa kaban noh kano kano synñiang lyngba jong ki paralok jong phi lane lyngba jong kino kino ba phi lah ban pynpoi ka jingïarap. Te nga tharai kan long ka jingmyntoi bad kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki. Te shibun hi ngi ju lap ngi ju shem ïa kaba kibun kiba don ka mynsiem ba sngewsynei kaba sngewlem kiba shem lanot kiba shem jingeh kumne. Te nga kyrpad ruh lyngba jong ka por ba kumjuh kumba phi ju don phi ju sngewsynei phi ju ïarap ïa kiwei. Te kumta ruh nga buh ka jingkyrpad ïa ki para doh ki para snam ki paralok jong ngi kiba don kata ka mynsiem sngewbha ïa kaba phi lah ïa kaban wan hangne ha shnong jong ngi, kaba dei hapoh Nongkynrih mo, kaba jngai na Laitlyngkot tang kumba 3 ne hapoh ka 5 kilometer. Te phi lah ban wad lane phin kylli ïa ka ïing jong ki baroh ki ithuh ki tip kane ka bynta. Te ita i dei jingkyrpad ruh na ka bynta ki paralok ki jong ngi kiba don ïa kane ka mynsiem kiba ki kwah ban ïarap. Te sa shisien hi ruh nga kwah ïa kaban ong ba kane ka dei ka bynta kaba kongsan eh kaba ngi sngewthuh ïa ka jingkhia jong i. Kam dei ka jingïalehkai bad ngi da ban jur ba ka sorkar lada kam shim khia ha kane ka kynti, ngim banse ba ma ngi kiba rit kiba ria, lada ngim don ma kane kata ka bor kaba ngin leh ïa ka kam kaba khraw, hynrei ngim banse ba ngin tylli ba ngin jam shaphrang na ka bynta ïa kaba ngin leh ïa kaei kaba donkam na ka bynta ka ri ka jaitbynriew, na ka bynta ki paradoh ki parasnam ki jong ngi.